Kublai pi barok ki parlok ki hemen ki para jengah ukris. Nga khos ngubhai pi ban ai ka por ka balengkot. Mas ngap bat shashkor ka khubor jong ublai. Ublai udon ka khubor na ka benta ka jonga bat ka jong pi. Ha ka ni ka por. Ka khubor ka banga kwa bani sam pi galong. Habangi khuslai bat sngewsih shano ngi phai. Habangi khuslai bat sngewsih shano ngi phai. Ni im ha ka ni ka purthai. Bunsin ha ka jing im jongi gibreu. Habangi khuslai Habangi sngewsih ngi phai shaki parlok ka jongi. Ngi yathu ye ka jing jing ja jungi haki barok. Ngi phai shaki ai jing snob ha jungi ka purthai kum ka jing di pen bu ai. Ka kyat u drop bat kum ta ter. Kini barok kim la ban ai ka jing kmen pa shisha ngi. Hoi kindiat por ka la ban ai ka jing kmen. Ka jing snob ha ka jing im jongi. Hare hadin ka wanra ye ka jing sngewsih ka bakhang. Ani ka jing sngewsih ka jing do chikerman ka bakrau ha ka jing im ka jongi. Ka Bible ka don ka khubor ka bapha na ka benta ka jonga ka jongpi ka ai ka jing kmen ka ai ka jing suk habangi sngewsih habangi denjar habangi khuslai ha ka jing im jongi nengkong Petros kalonong ka ba san ka khot ba nyaw ngi phai na ka shiti jong Petros nengkong Petros kalonong ka san ka khot ka ba nyaw ba hashwa bangin pule ni ka khot na kwa bangin phai mano bala thoi ka ni ka shiti ba balai la thoi ka shiti jong Petros la thoi u Petros hi dala de la thoi ka shiti na mar ka shiti gala ban poi sha man la ke jaga bat ka jing mu jong ka shiti galong ban batai ye ka jing ba ki breu ki yeshem ban ain sim ban penslur ye ka jing ba ki breu ki yeshem ha ka jing im ga jong ki ban batai ye ka jing ya den ti ban batai ka jing ha ka jing ya den ti jong ki kum ki kristan u Petros u thoi ka ni ka shiti sha ki kristan ki bayak sakma ni ki pilgrim ki bayak sakma ki ba shong ba sa ha ki santali ki jaga kata phila ban shem kong Petros ka no ka ban kong ka khot ka ban kong phila ban shem kata ha ka por chu u Petros ha usnam reu pu sau edi hadin ka jing yak chu Chris ka don ka jing pen stom ben ka ba krau ye ki kristan ka jing pen stom ben ka ba krau ye ki kristan ha ki shipotali kiri ba khot ika ke Asia Minor ba la pen stom ben ye ki Kristan da u Emperor Nero ani unosin shar u bakertang u Nero lapan stom ben ki Kristan ha ka jing ya den ti jong ki Kristan ha ka jing pen stom ben jong u nongsin shar u Nero ki do jing kerman ha ka jing im jong ki khuslai ki Kristan ki ya sakma keleng sodong ka Asia Minor ka kentup ye kai shipotali kiri ha ka jing pen stom ben jong u nongsin shar u bakrau bakertang u Nero ki Kristan awak yu ya kita ki baro ha ka jing ya den ti jong ki Kristan ki do chikerman ki Kristan ki khuslai ha ka ta ka por ki sngewsih ha ka jing im jong ki sngewsih jar ha ka jing ya den ti jong ki kli ya de shano ngin phai nengkong Petros ku nang basan ka khot ka ba nyaw u Petros u tho shaki ki kentin ki ba ong da ka ba bread halot jong u ye ka jing khuslai jong ki baro na ba ma u suma su kher ma u shapang jong pi da ngi shim ha ka wai pat ka kentin bread ye ka jing khuslai jong pi baro ha ublai na ba ublai u suma su kher ma u shapang jong pi ki Kristan ha ka jing ya en ti jong ki Kristan ha ka jing do jing kemen ha ka jing shitom ben ha ka jing khuslai ha ka jing sngewsih u Petros u penslur ye ki u ai men sim ye ki ba ken phai sha ublai ha ka jing ya en ti jong ki bat kam ju ha ka jing im jong nga jong pi abang ni jinja abang ni khuslai ni dei ben phai sha ublai abang ni im ha ka nek perthai ni ka jing jinja keleng so dong ka perthai ni dei ben phai sha ublai am ngin phai sha ka jing jinja ha ni dei ben phai sha ublai hai bon sin ha ka jing im jong ki breu ni phai sha ki jong ka ni ka perthai ka jing smo pha ka ni ka perthai kum ka jing di kan bu ai ka udrop bat kum ta ter ni phai sha ki jing smo pha ka ni ka perthai ha ka chaka bangin phai sha ublai ni tho ka jing jinja ni phai sha ki parlok ni tho ka jing jinja barok bangi dan sha ki parlok ka jongi ha ka chaka bangin ye tho ya u parlok u ba ya chantam u jonga u jongpi u parlok u ba ya nga ba ya pi u ba sumari ni u ba ya dai ni u ba ya rap ni u ba penslur ni haman la ka jing ya den ti ka jongi u ba dan hajan haman la klimat ha ka jing ya den ti ha ka jing im ka jong nga ba ka jongpi ha tu pi kwa ban tip ka kerteng ka jong u ka kerteng ka jong u Jesus Christ ya tho ka jing ka jing jar ka jing khuslai ka jing do jing kerben
Kajing khuslai kajing sngewsih ha kajing im jong pi sha u Jesus Christ Gospel Matthew sekolah ka ba khat wei kat khot ka ba apra kajing khot jong u Jesus Christ the one hang up pi baro ki ba thai ba khia kajing kit ngan tan chem yo pi nada manga ba pi is ngau bang idan kajing khuslai kajing sngewsih ha kajing im jong ni ya thok sha u Jesus Christ ukloi ban ya rap ingi ukloi ban ba e kajing kit ka ba khia ha kajing im go jong nga ka jong pi ka bang idan im ha ka ni ka purthai tu ai Haba ha kajing ya im ti jong ni bangin phai sha u Jesus Christ bangin phai sha ublai ha kajing ya im ti jong ni kum ki Krista tu ai ba ublai kul yangi baro ka bang idang im ha ni ka slap thai blai kul pi baro amen